Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. এটা হিন্দু যে। ধোঁৱা দি খাব পাৰে। साड़ी वाले जितने हिंदू हैं, सब साइड में आ जाओ। સિંદૂર તિલક ને માથે ઓઢવાની પ્રથા હિન્દુમાં જ છે। ठीक है, कोई ક્રિશ્ચિયનમાં નહીં। Ki dkhot jong ka Bajrang Dal bad ka Vishwa Hindu Parishad ne ka VHP ki la leit pynthut ha ka jaka pynlong jingïaseng ki Khristan ha Odhav kaba don ha nongbah Ahmedabad jong ka jylla Gujarat bad kane ka jingleit jong ki ka dei ha ka sngi U Blei bad ki la kam ba ka don ka jingpynkylla niam jubor ha kane ka jaka. Ki la saphriang ruh ki video social media kiba pyni ba ki kynhun kiba rung ha kane ka jaka pynlong jingïaseng ki rah da ki dieng lathi bad ki pyrta ruh da kaba ong Jai Shri Ram. Ha kane ka jaka pynlong jingïaseng ki don kumba 100 ngut ei ei ki Khristan. Katkum ka jingïoh jingtip jong ki lad pathai khubor ha ka ri India ki la ïathuh ba ki dkhot ka Bajrang Dal bad VHP ki la kylli tohkit ïa ki briew kiba wan jingïaseng la ki dei na ka niam aïu. Kham hadien la pyntip sha ki pulit bad ki pulit ki la wan poi ha kane ka jaka bad hadien ba la ïakren ki la ïalam sha thanat ïa ki nongïalam jong baroh ar kynhun. U nongïalam ka Bajrang Dal u la buh ijhar sha ki pulit ba ka don ka jingpynkylla niam jubor. U nongïalam na ka kynhun ki Khristan ruh u la buh ijhar halor ka jingpynthut ïa ka jingngeit niam jong ki. Haduh mynta ki pulit ki dang tohkit bniah ïa baroh artylli ki jingujor, hynrei kham hadien ki la ong ba ka ijhar jong ka Bajrang Dal kam don sabut ei ei ban pyni ba ka don ka jingpynkylla niam jubor. इस बार तो ठीक है, पर सब फंसे तो हमारे को टेंशन नहीं है, बस खड़े हो जाओ।